Hallelujah, yaro yu try. Ni pen pau ko jing sngongu yu blay. Namar u blay u i yanga u i ye pi. Ni long kumne daga jing isnay jong blay. Daga jing i jong blay. In ai shu blay baro ka buram. Bat ka jing ro he. Namar u blay jong ilong baday hok. Ban yo nangi ka jing ro bat ka buram baro. Ngai ku blay i ye pi. Kibaya shim mentalang baro hakipor. Haka jing duai step. Haka nekapor. Yu way puay baro. Nga kren. Po blayo ban kerku yifi. Ngong. Mo try nang yalam yipi. Hakipor baro. Utry unle isnay yipi. Utry i yipi. Utry unle baha yipi. Way puay baro daga jing i ka jong jisu. Nga ay kublay i yipi. Leng baha ka kerteng ka batiang tam. Ka ba im ka badan bor jong try jungi. Bo ulang u jisu Christ. Kani ka step ka ba menta. Tuay si menta lang bat nga ne kapor. Ngin ya late lang, ngin ya bu lang. Haga jing duay lang jang ne kapor. Bat ka benta. Ka bangin pendam haka jing duay. Bat ki mat jing duay. Ka bangin pendam haka ne kapor. Bangin duay. Na ka benta. Ya pi yangi barok lang. Ba ka ne ka jing im jong ha. Ka ne ka jing im jong pi. Ka bangin ne ka jing im ka bangin ring man sim. Ka ne ka jing im ka bangin tan man sim. Bangin nang ban penkok ngu ya ka hakamon jong ublay. Namar bun ngi kibriw. Nyelong kibriw ki bam kok ngu ya ublay. Bun ngi kibriw. Nyelong kibriw ki bam kok ngu ya ublay. Deti kedaw hangane kapor. Ngine shimen lang ban bu lang. Haga jing duay. Bangin duay. Bangin long. Bapin long. Kibriw. Deti kata briw. Na ubriw. Ban penkok ngu iya lade. Hakamon jong ublay. Namar ublay usngaw baha. Kadang jing penkok ngu. Yeshua bangin ya duay. Terus ngap ni ketin jong belai ke angkum ni. Lada pidon Bible. Shiman taban. Pulih lang bat ngani kapor. Samuel ke beningkong. Khatsan dekhot ke baar puar. Ketin ke angkum ni. Ti us Samuel. Ula ong. Utray usngaw baha. Maha ke jing ay nguk thang. Bat haki jing kenya. Kumba ha ke bakok nguk. Ya ke ketin utray. Hakmi. Ke bakok nguk. Ke kambha. Ban ye ke jing kenya. Bat ke ba shashkor. Ban ye ke khleng kilang sumo. Na shim di kintin. Ke ba sngaw tiang. Bat ke ba wanra hangi ke jing hun. Ke ba pendap ingi. Te ke jing kemen ro. Kintin mo angkum ni. Hakmi. Ke ba kok nguk. Ke kambha. Kene ke jing im jonga. Kene ke jing im jong pi. Ngin pen kok nguk ye ka. Haka mon jong ublay. Namar kalong ke ba baha. Bat ke ba kambha. Lado blay sngaw baha. Lado blay chem sngaw baha. Ye ke jing im bangi ring man sim. Kene ke jing im ke bangi tan man sim. Kumno blen chem sngaw baha. Lada ngi pen kok nguk. Lada ngi pen kok nguk ye lade. How blay. Ngin kok nguk ye ka mon jong ublay. Ngin im haka mon jong ublay. Ngin le ye ka mon jong ublay. Ublay sngaw baha. Ublay sngaw baha. Ang Lukas nyaw lunong nakhot ke balay pyo. Ki parisi bat ke rusay. Ki kentaj ye ka mon jong blay. Siya ka ban snew yelade. Sngap. Ununu bam kok ngu ye ka mon jong blay. Ununu bam ima ka mon jong blay. Ununu bam le ye ka mon jong blay. Upen snew yelade. Dalade yelade upen snew. Andala pen snew pat. Siya kentaj na oblay. Siya kentaj na blay. Namar ono blay lo sngaw bitar. Ono blay ula sngaw bitar. Ono blay sngaw sat. Ubek no. Ukentaj no. Dia terkadau kolong ba yengi bade. Ken mau. Keba kampha. Bat keba bahatam yengi. Ngin kok ngo ia mon jong belai. Ngin le eka mon jong belai. Ang Efesos nriu lunong dekhot keba. Henriu. Om da keba syakri hakmat. Kum kinong pensngaw bahaya kibriu. Hari kum ki syakri ukres. Da keba le eka mon belai. Nadu kemensim. Sengap. Om de bangin long kita ki syakri pen pau tang habar. Om de kum kata ublay sngaw baha. Kata tekam de kamon jaw blay. Bun ngi kibriu ngi syakri tang hakmat pen sngaw baha ye kibriu.
Kata te kam di ka mon jong blai. Hari hang ni ong kum ki shekri ukris. Da ka bale e ka mon o blai. Nadu tenrai. Ka dok nut jong a jong pi. Ka mon jong blai. Ngin le. Nadu ka dok nut. Ka men sim jong. Ngin le e ka mon jong blai. U blai u mon yang a ye pi. Bangin le. Na ka benta ka jong. U blai kuah yang a ye pi. Bangin i yo. Da ka dok nut. Da ka men sim. Da ka jing mon jong berkat. Bat da ka bor baro. U blai ong la da pi i yang a. Sumar. Yaki hukum ki jonga. Kata ka blai mon yang a ye pi. Ngin pen ko ngu i la di. Haka mon jong blai. Ai bagin ka jing im jonga. Ai bagin ka jing im jong pi. Kat bagin ang ring men sim. Kat ka bagin ang tan men sim. Ang try. Ia ka mon jong mengan le. Matios. Nyewlo nang nakot ka ba arpuwe. Omu briu ba nga atray. Unyok le chiki ma jong blai. Here tang uta keng. Ubale e ka mon. Ublai ukpa ubaha peneng. Tang uta ubale. Ya ka mon ukpa. Ya ka mon ublai. Ya ka mon utray. Ya ka mon ujisu. Unyok poy. Haka hima jong blai. Unyok poy ka hima jong blai. Ka hima jong blai. Kadai ka trash nong jong a jong pi. Ka beneng. Kadai. Kalong ka trash nong jong a jong pi. Ong Pilipi. Lai de kot ka ba arpeo. Namar ka jilong trash nong jong e. Kalong ha beneng. Hang ta ke ngin ap kami nong pat iem jingi wal Jesus Christ. Ka beneng ka khat jong blai. Ka beneng ka jika syong jong blai. Ka beneng ka hima ka jong blai. Ka beneng kadai ka badap de ka burom jong blai. Ublai singaw bahaban ay pi. Ublai singaw bahaban ay nga. Ublai singaw bahaban ay ngi. Ha kita ha uta ubakok ngo e ka man jong. Pinyok long trash nong. Pinyok long nong syong syong. But hang te bedengin imbat ublai. Jiunam la jiunam. Kani ka por bementa. Tungin lik lang. Pendam lang. Hajing duwai lang. Bangin nang ban penkok ngo iya di. Haka mon jong try. Kani ka jing im jong. Ang try ngan le e ka mon ka jong. Togi shiman de bu aga jing duwai ni ka por. A try jisu belai jong. Ngawan syame ko pa be e jong. Ngapen red ila de ngapen dam ila de akmat jome try. Yarap lamingi ablay way poy baro. Jong ni ka por ka bakenta. Ablay ngi sngaw tu ko pa me bu ingi. Haga ni ka slakan do pertai. Medon ka plan medon ka jing tmuna mentaga jongi. Bat ablay ka eko me mon ingi ko pa be e. Try yarap lamingi ka jisu be e. Nginang ban pen ko ngo iyala de ko pa. Nginang ban pendam iyala de ko try jisu be e. Kene ka jing em jongi. Haga mon jong me ko try. Me sngaw ba. Me chem sngaw ba. Kene ka jing pen ko ngo iyala de. Haga mon jong me try. Try yarap lamingi. Nginang ban pendam red iyala de. Nginang ban pen ko ngo iyala de. Haga mon jong me try. Ya ka mon jong me ablay ngin la. Ya ka mon jong me ablay ngin ko ngo. Ya ka mon jong me ko try ngin em. Ya ka mon jong me ablay ngin bud renti ko try jisu be. Ko try ngin le ka naduk ka men sim jong. Ko try ngin shekri ka mon jong me naduk ka dok non jong baro. Ya rap yo way baro. Ba shim bentah ka jing duai ne ka pon. Ken long ki ba ko ngo e ka mon ka jong me. Ken long ki ba le e ka mon ka jong me. Ken long ka try jisu be. Ban im ha ka mon jong me. Mes ngyo ba. Me chem ngyo ba. Bangin pen ko ngo i la di. Ha ka mon jong me. Ngin le e ka mon jong me na ka dok nut bar ka try jisu. Kar khoi ngi jong ne ka sta. Ya lami ngi ko men sib khoi. Hikai ngi ko men sib aki ba khoi ki por baro. Ya ka bangin im ka mon ka jong try. Ya ka bangin im ka mon ka jong me. Ya ka bangin le e ka mon jong me. Ka bangin ko ngo e ka mon jong me. Long ka mon jong me. Hagane khandau kum bahapne. Ka mon jong me ka try kan long ki e ke baro. Shimbalay ka baro nga duai. Ngai ti nga pa na me kan rat ni kerteng jisu. Hala kertaru de. Amen. Ublay ban ker kui fi. Ublay ban ker kui ni. Nginang ban pen ko ngo i la de. Ka mon ka jong try. Nakabantaku berom jong blay. Amen.